Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba khadduh ka duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba khadduh ka duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba khadduh ka duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long uba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ïasniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ka pyrthei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To sha shitom bad kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bad kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bad kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bad kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bad kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bad kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingsha shitom bad kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Namar ka jingsha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong jong U Blei kaba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan ger sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingpule na ka kitab Ki Salm, ka lynnong kaba 24. To plie, to plie wang ïa ka khyrdop, to plie ïa ka jingkhang barim ban rung u Syiem ka burom. Uei sha uta u Syiem ka burom? U Trai kein, uba khlaiñ bad ba don bor, U Trai uba thyngngeh ha ka thma. To plie, to plie wang ïa ka khyrdop, to plie ïa ka jingkhang barim, ba un rung u Syiem ka burom. Uei sha une u Syiem ka burom? U Trai ki paid ïa ong, une uta u Syiem ka burom. A Blei Trai Kynrad, ngi sngew ïa me, ngi ïaroi bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka nohphai sngi. Khublei shibun ko Trai na ka bynta baroh ki jingkyrkhu ba me la thei sha halor jong ngi iwei pa iwei man la ka sngi. Khublei shibun ko Trai na ka bynta kane ka sngi baroh shi sngi ba me la ai ïa ngi naduh mynta haduh kane ka khyllipmat. Ngi la ïoh mar shisha ïa ka jingïeit jong me. Ngi la ïoh mar shisha ïa ka jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei. Khublei shibun ko Trai na ka bynta ka jingkhot jingkhiah ba me la ai ïa ngi iwei pa iwei. Ha kane ka khyllipmat ko Trai, sa shisien da ka jingngeit kaba khraw ngi duwai kyrpang na ka bynta kane ka center jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki father, ki sister, ki volunteer, ki staff, ki khynnah kiba sah hangne. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Khamtam ngi duwai kyrpang na ka bynta kito ki briew kiba don hapoh hospital mynta, kito kiba la pan jingduwai, kito kiba dang shim ïa kane ka jingduwai online na ka ïing ka sem jong ngi da ka jingngeit kaba khraw. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khynnah kiba dang thoi exam. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop ba kin kylla ka mut. Ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba dang shem shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha ka jingim jong ki. Ngi duwai kyrpang Trai ha kane ka khyllipmat na ka bynta i Candida Dkhar, na ka bynta i Rita Lamare, Mary Lyngdoh, Eugenia Nonglang, Relinda Wahlang, Tilda Kharmawphlang, Nancy Mazar, Rose Nongrum, Mono Dkhar, Lujina Nonglang, Relinda Wahlang, Sdari Dkhar, Irisha Nongrum, Mary Queen Blah, Yulinda, Yulia Pathaw, Zux Pyngrope, Kyndiewbha Kharbani, Samuel Thongni, Francis Shandia, Victor Lyngdoh, Juanita Nongrum, Medrisa Jyrwa, Ridalin Sten, Evangeline Kharmulong, Samuel Thongni, Wandrilin Rynjang, Shailiang Kharmalki, M Kharbutna, Tharina Jano, Lily Kharpor, Rita Lamre, Shailang Kharmaki, Ia Mary Ryntathiang, Bashai Lyngdoh, Rinaldi Bhalang Dhar, Brisina Soshang, Preeti Irani, Lily Pahunbu, Lily Kharpor, Genevieve Rini, Cecilia Rani, Wanpynshai Kharkongor, Elda Mary Kharkongor, Imelda Dkhar, Wanpynshai Kharkongor, Frank Dkhar, Tharina Jano, Wanti Mauri, Warning Star Marbaniang, Adrisha Kharpor, Gita Lyngdoh, Barisuk Shabang, Pasi Veronica, Ioannis Warba, Yometlang Marwein, Tariang, Barisuk Shabong, Kilisita Jyrwa, Audrey Nongrum, Rekha, Brinsia Solang, Linda Mary Lamin, M Marwein, Ibarina Mauniu, Fabimora Kharbutna, Angelica Jobsiang Shai, Rika Sirti, Labanbha Synrem, Barisuk Shabong, Rekha, Banrilin Kharmalki, Yometlang Marwein, Wanda Shisha, Wanpynshai Kharkongor, Van Langs, Gloria Singh. Ko Trai Jisu, ha kane ka por ngi dang aiti baroh ïa kine ki briew ha khmat jong me ha kane ka por. Kumjuh ngi dang aiti baroh ïa ki jingthmu ba ki la phah ha khmat jong me ko Jisu ha kane ka por, bad ngi duwai kyrpad na ka bynta jong ki iwei pa iwei. Katba ngi ïaroh bad ngi pyndon burom ha kane ka khyllipmat. Ai ba men phai ka bor jong me Mynsiem Bakhuid ha kine ki briew baroh ko Jisu, khnang ba kin ïoh pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Kumjuh ki la ban lait noh na baroh ki bor jong mynsiem bymman na ka met jong ngi, na ki jingim jong ki bad na ki ïing ki sem baroh. Haleluya, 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 To ngin duwai kyrpang sa shisien na ka bynta i Father Jacob, i don hapoh hospital mynta, ai ba U Jisu un ktah ïa i, khnang ba in ïoh ka jingkhot jingkhiah bad bar mynsiem. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long nyngkong, mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid jong U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria, ko nongïarap ki Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.